Khublei ïa phi baroh ki nongpeit lyngba kane ka channel YouTube ka jong nga. Te ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ai ka lad ka luti ba ngin ïa ïoh ban ïa syllok na ka bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang. Kane ka khyllipmat nga pdiang sngewbha ïa i Kong Lakyntiew ba dei i mei trai jong nga, bad ïa i Kong Aiwenti Khatpor ba dei i para trai jong i mei jong nga, ba dei i mei, nga ju khot ïa i mei thei. Dei kine ki arwei ki long shipara bad ki dei ba ïa marbud marbud, dei bud ba ïa bud ryngkhei. Te kano ka dap ka jingsngewnguh ba kine ki kmie jong nga ki long kiba kloi ban ïatreilang bad nga kino kino ki kam kaba nga pyrshang ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong nga. Te ki la pynlait ruh ïa ka por kaba kordor jong ki bad ka jingbun kam, ki ïa bun, ki ïa bun kam man la ka sngi ha ka la ki jong ka jingri jingdup. Hynrei kane ka por ba ki, kim sngew ei ei bad ki sngew kmen ban ïa ïoh bynta ban ïa kren ïa khana kane ka janmiet. Ngi don hangne ha ïing jong i Kong Lakyntiew Kharpor ba dei i mei jong nga. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh arngut bad nga pynpaw ka jingsngewnguh sa shisien. Te shuwa ban ïaid shakhmat nga kwah ban ïathuh ïa lade, nga dei i Bah Benesta Kharpor. Ba nga kyrpad ruh ïa phi ki para nongpeit ba phin ïa like, subscribe, share, ne bad comment ïa ka channel ka jong nga lada phi ïoh lad. Te kane ka dei ka jingkyrpad barit jong nga. Bad nga lyngba ka jingïarap jong phi nga lah ruh ban shakri ïa ka imlang sahlang ka la i bor i sor. Te shuwa ban ïaid shakhmat ngan ïathuh khana khyndiat shaphang kine ki arngut shipara. Ïa i Kong Lakyntiew Kharpor ba dei i mei jong nga, la kha ha u snem 1972 ha u bnai Naitung. Hynrei ïa ka tarik te ngim tip namar i mei jong ngi i long, ba long por ka juk jong i kaba kim da kheiñ kor ïa ka tarik te i kynmaw tang ïa u bnai bad ïa u snem. Te ïa i mei thei ba dei para jong i mei jong nga, para ba ar jong i, la kha i ha u snem 1964 ha u Naiwieng. Te ka tarik jong i ruh i mei jong i bad i jong i kim tip ïa kata. Namar kumba nga la ong shakhmat ba kim da kheiñ kor ïa ka tarik ka por hyndai. Te ka mut ma ki i mei la dap, i mei jong nga i la dap 59 snem bad i mei thei la dap, sa dap 58 snem ha u bnai ba sa wan, ha u bnai, ha u Naiwieng. Te shuwa ban ïaid shakhmat nga kwah ban kylli ïa i mei jong nga, i Kong eh. Sngewbha ïathuh mei ïa ka jingim jong phi ha kaba ïadei bad ka jingïadei jong phi bad la u khun rangbah jong phi u bym ïohi la ki khmat. Te nga kyrpad ïa phi ha kano ka rukom phi shem ba une u khun jong phi u duh noh ïa ka bor ïohi. Ka por ding rit te ngi ïoh jingpat. Ka por ding 5 bnai. Te nangta la sumar la ïeng. Te kata ka por nga duk te memo. Nga sumar bha re nga ïoh lad re. Te nga pyndih dawai private beit jong u doktor Kynching. Te me ïa dei na sirha doktor Kynching. Te pyndih dawai ka na doktor Kynching shi hynriew bnai dih dawai. Te la kham shai, me la bam la dih me la shai. Te me la don ken saw snem. Te me sdang ken ban ïeng kata la pok ba pang. Shu shong ba i manong te ym lah ban pang, ym lah ban ïeng, ym lah ban ïaid. Te don ken saw snem me la sdang ban ïeng, sdang ban leit, sdang ban ryngkai. Te thuh kane me bam nang i sha khmat. Me da don ka knot ruh me jynthut jynthut. Me da don ka khliew ruh me hap ba hap. Te la kata nga la sngewsih nga ong nga la ïathuh kane doktor Kynching. Ong ko doktor, ïa khun jong nga te la shait la khlaiñ, la bam la dih la u la sngaid la plung tang ba ka khmat kan dei dei. Te doktor u jingpan ïa nga kyrteng ïa nga. Ong ba duna vitamin, trai la dei la ka jingduna vitamin ken kong. Te suki suki yn sa ïoh hei. Te da hadien pan leit shet op pa ken ïa mia. Pat hynñiew snem, kata ka por leit shet ken hapoh Red Cross. Shet khmat me. Tangba ong ta ruh ong ta hei. Ong ba duna vitamin. Ym lah ba ta jingpang. Te ym dei shu kum. Te mynta la shu ïeh la sah kumne. Te da hadien ken ïa la leit skul. La leit skul ken sa ïarap pa ken ta u phareng mo. Ba shong shapoh. Sha phareng. Te ïalam ken shata shapoh Kiwati. Te sa lap pynïa ba la duh thied, u thied u khmat, u thied. Te ym lah sumar. Te na uta Blei Kynrad la mut nang sumar hi ne. La leit kit hi ta shapoh Kiwati. Te ym lah sumar shuh. Te mynta haduh mynta ngi long kumne kumba ngi long. Te khublei shibun mei ïa kata ka jingpynpaw jong phi lane ka jingïathuhkhana jong phi shaphang ka jingim jong u khun jong phi, khun rangbah jong phi, ba duh noh ïa la ki bor, bor jong ka jingïohi jong ka khmat. Te mynta ngan phai sha i Mithei ba nga shu kwah ba phin ïathuhkhana na ka liang jong phi pat kumno phi shem ha ka por ba u dang rit u khun rit jong phi. Ynda phi shem kumno, ynda khamtam ynda phi la ïohi ba um ïohi shuh khmat. Kaei kata ka jingïaid lynti jong phi ha ka por ba dang rit bad une u khun jong phi? Katno rukom phi pynïadei bad u? Kaei kata ki sienjam ba phi ju pyrshang ban shim? Kaba jingïadei jong nga te shu buh da ong duh ding kham rit. Ha. Kham rit te nga ruh ba ka por ba ding shang bylla kylleng kylleng te ong i mei jong phi ken ba ïa die dukan noh sha seipoh pat Shillong ïa khot ka jaka te. Ha. Te ym don tang noh ba dang ding rit. Te phi ruh ding rit phi por tang ba long ba leit la wan te la ka. Te kumba katno snem ba ngam tip ruh ken kumba te. Te shong dukan kata kumba bylla te nga ba la kynnoh shen bylla wan khot i mei jong phi. Ong leh leh shong dukan noh sha te shnong shong dukan noh jong. Te hap jingduk ka jingjar te. Tang la shu piap noh ta jingbylla shong ïing briew te te. Shong ïing briew la piap te. Ïa shong noh shong dukan noh i mei jong phi. Sha la Shillong ïa shong dukan noh jong te. Te ngi shet jar ym don khiew jar te. Ngi shet khiew um. Poh dukan sha. Te phi ba te ta ka por te ka jar kim ju bam te. Te ki nong bam jar poh dukan te ki ïa don te. Bam jar te. Te briew ruh shi ïa phi da ngi ai ka na khmat ïa te. Phi da bam jembam ruh. Phi shu shim lynti poh pling. Phi shu sngap shu kot. Ju bam te. Phi kdang na ka ïing ka dur. Lei trai kdang. Te shim ïa ka doh ruh phi dap lynti. Phi bam te. Ka mut jingim jong phi ym dei tang pule. Phi heh phi san katne. Ym ba jong phi ko. Te ku. Te tang kata hi te la. Te la heh ba ngi kynduh shuh nga la leit bylla ka jong phi la leit skul ba la heh. Te jingshem dei te kumta ko. Blei don kap ko kumta. Ma. Te khublei shibun Mithei na ka jingïathuhkhana phi shaphang ka jingim jong nga. Ba phi don kata ka jingsngew kitkhlieh, ba ka jingsngew khia ka mynsiem haba phi i ba khun rit jong phi u shem ka jingeh bym lah ban bam ban dih. Bad ba ka jingduk ka jingjynjar phim ruh phim lah ban leh ei. Te hynrei kumba ju ong haba phim lah ban leh ei, U Blei u lah ban leh ei. Ka dei kaba nyngkong eh ba ngin ai ka jingdon ha ka dohnud ka jong ngi. Te bad nalor kata ruh phi la ïa shah shitom bad phi la pdiang beit ïa kiei kiei ha ka kti kaba sbun ka jong U Blei. Bad da ka jingkyrkhu jong phi kmie, nga heh nga san katne, bad hapdeng ka jingduh noh jong nga ïa ka bor ïa i ruh. Ka daw nga sngewtynnat bad nga sngew, nga sngew long ba kyrkhu, ba la kyrkhu da U Blei ïa ka ïing ka sem ha kiwei pat ki liang. Khublei shibun te. Te ngan phai biang sha i mei jong nga. Mei, nga shu kwah kylli ïa phi. Te habat, tang shu tip ba u khun jong phi u duh noh ïa ka bor jingïohi, ka bor ïohi, phi sngew kumno trai? Nga tip nga synñiang. Nga aiti ba ïoh te. Haba U Blei u pyrthei u khun jong nga kumne. Nga kynmaw. Ngam shu ïohi. Nga ong ïa U Blei hi un pynïaid ka mon jong u kynrad hi. Lada ym ïohi ruh biang hi. Te me leit skul, me pass, me long sniang. Kata ka jingkmen jong nga. Te me la leit pule shabar ruh, me pass. Nga shim da ka ram, nga kit ïa me. Katba me leit pule sha Delhi, me pule sha Dkhar. Shano shano ka Dkhar, shano me poi, la bun jait ki shnong. Me ong sha Bangalore, me ong sha Chennai. Nga kynmaw beit ïa mynsiem ba tip U Blei u don kat hi ruh nga. Dei tang U Blei ba pynbiang ïa ka dohnud ka mynsiem jong nga. Haba nga ïoh u khun bym ïohi, nga kynmaw. Ba me leit shabar ruh, sha Delhi, sha Bangalore, sha Chennai, me ong me leit. Ngam ju khuslai. Ong U Blei un don. Nga ngam lah ka kmie ba ngan synran ïa me. Dei tang U Blei un phah ki nongsynran bad ki angel kin bud ïa me, te ki jait. Te ngam ju khuslai khun. Nga shim, nga ïaleh ïap. Nga pynlang, nga kynshew la ka pisa ba me order ïa nga ka jingpule kata kata mei. Te nga ksar nga shitom para baroh khoit. U pynlang ïa pynlang ïa kynshew pat ïa ba ïoh eh. Te nga pynlang nga kynshew, ynda la mih u sniang nga ïoh mynsiem. Me leit pule shabar. Te dei U Blei ba ïa, ba ai ka lad kynthei. Wat da nga duk ruh. Da la mih u sniang nga ïoh beit mynsiem ïa me ba leit pule sha Delhi. Nga mut ba men sa suk ïa lade hi, nga leh shitom, nga leh shitom ïa me ba men suk, ba men ïoh ka kam ka jam, ba men ïoh ka kam sorkar, khamtam ba u khun jong nga u dei uba man la trai ka sorkar. Ka kham isynei mo, kan sa isynei ïa me ba duk. Te mynta nga sngewsih mynta. Mynta nga sngewsih. Ba Blei ïoh. Nga la don ki khun ki kti. Kumno ka kam ka jam ym ïoh. Nga ha ka la tymmen. Te ngan kumba ong ngan ïarap ïa me ruh. Ngam lah shuh. Ngan trei ngan ktah ngan shang ngan kai shano shano ruh. Ngam lah shuh re ka bor. Te nga sngewsih tang kawei ba kumno. Haba nga la leh shitom. Ngan bam ïa lade ruh nga ïeng. Nga pynlang nga kynshew ïa me ban ïoh kata ka jingnang jingstad. Haba mynta la ïoh ka jingnang jingstad ruh, ka kam ka jam ym ïoh. Te long nga khuslai tang kata me mynta me la heh. Kumba nga trei shitom ruh u soh ngam ïoh ban kheiñ. Te noh dei ba ngan ïoh ang ban kheiñ, ban don ka sorkar, ban isynei lem ïa me. Ba nga la dep ngan trei shitom katba nga la ïoh bor. Nga pynlang. Te pisa kaba ïoh eh, ban ïoh ka siew ba skul ïa me, ba ngan leit pule shabar. Te mynta pat nga sngewsih tang kata hi. Ba me la dei u khun jong nga ba nang mynstad. Tangba ka kam ka jam ym ïoh. Ka sorkar kam isynei ïa me. Te nga pat nga isynei ma nga, nga la tymmen. Te ngam lah. Tang kata kawei nga sngewsih. Ba me khamtam me la don la ki khun. Ha ka por ba me la ïeng khun, me la ïa poi ruh ka pisa. Ha kata ka por ngam pat sngewsih. Nga kmen. Dei u khun jong nga ba man la ruh. Leng U Blei ïa no. U hap ban don la ki. Te nga kmen ka dei hok ban don la ki khun ki kti. Ba ban peit ïa me la shah la tymmen la kro. Te me dang don kata ka kam me hikai skul. Me hikai ïa ki khynnah skul ma. Me la dei ta u sir. Te nga kmen. Mynta hi. Shi ar snem mynta nga tang da ka jingsngewsih bad jingkhuslai. Ba Blei ïoh, me la don ki khun ki kti. Tangba ka kam ka jam ym don. Me shu leit kat sha ba lah ba shen. Nga pat ïa me ngan kit. Ngan bah ïa me ruh ngam don lad ruh mynta. Tang kata kawei khun nga sngewsih. Tang ba lada sngewsih ruh ïa yn pynïaid lade uta U Blei u nongbuh nongthaw ïa me. Tang kata nga shu duwai tang U Blei ba U Blei hi un pynïaid. Shisien ba la wan na ka pyrthei U Blei un pynïaid ïa ka mon jukra. Te khublei shibun mei na ka bynta ka jingai mynsiem ka jong phi ba phi la shem ba u khun jong phi u la duh noh ïa ka bor ïa i. Hynrei phim sngew lehraiñ lane phim sngew duhnong lane phim sngew kam long kum ka jingtim ïa phi, phi long phi shim kum ka jingkyrkhu, ka jingai sngewbha jong U Blei. Ba phi kloi ban shim ban bah ïa ryndang ïa ka jingeh jong u khun jong phi. Te kane ka dei ka nuksa kaba bha bad kata ka nuksa kaba ngi dei ban bud kum ka imlang sahlang. Bad kumba phi la ju ai mynsiem katba lah ïa la ka bor ka sor, la ka liang ka pisa ne la liang ka bor ne ka jingmut pyrkhat ka bor ka jong phi ban kyntiew ïa nga. Kata ka na kata ka daw ka pynlong ruh ïa nga ban poi haduh une u por bad hapdeng ka jingeh ba bun nga ïaid beit shakhmat ki kam ki jam. Bad ka jingsngewsih jong phi ka long tang na ka daw ba ngam ïoh ïa ka kam kaba biang, tang ba ka jingtrei shitom jong phi ngam lah ban ïoh ïa uta ban pynmih uta u soh kumba phi khmih lynti. Tang ba la kata ruh phi pdiang ïa kaba ka jingim ka jong nga ka ïaid ba phim sngew, phim don ka jingpynrem lane ka jingpynrandien ïa nga ban leh kaei kaei kaba bha. Wat haduh une u synja ma nga hap shong hangtei ha ïew khyrdop na ka ïewduh jong ha sor Shillong ka jong ngi, phim shym don kata ka jingsngewbukhoh lane kata ka jingbym hun ka jong phi. Hynrei phi pdiang da ka jingkmen haba nga ïathuh khana ïa u synja jong nga bad ki jingthmu babha jong nga. Khublei shibun mei na ka bynta ka jingai mynsiem ka jong phi. Te ngan phai mynta sha i mei. Te mei, kum phi ba phi dei ka kmie nah jong nga, mo, mei san jong nga. Te mei khynnah ka jong nga mo, Khasi ong tang ngi khot ïit, ngi khot ïit, ngi khot ïit mei thei. Te kumno phi sngew, ka don em kaei kaei kaba pynwit ïa ka jingim ka jong phi, lade na ka imlang sahlang ne na lade haba phi la tip ba une u khun, uwei na ki khun jong phi, khun rit jong phi u don ïa kane ka jingeh? Kata kan nga sngew lyngngoh. Kaba dang leit skul, phi khreh shitom ïa ka kot miet la ba sngi. Miet mynta ong phi khamtam ba ngi dei ka khmat. Pule ba start ïa ka jabieng, ma leit skul ba phi pass beiñ. Te nga khmih mynta ken, sngewkmen ken, ba shai da la nang la start khun. Trai sorkar la ai kam hei. Ba shu mutdur kumta kan. Sorkar ba kumut ïa ken ong duh ta ka kam mo. Trai sorkar la ai sngewsih ong. La dei ban tip ong. La dei ban sngewsih te. Ka kam la dei ban ïoh. Te la dei la sngewkmen ong ba ki la khreh kot ha ba miet ba sngi. Ju shong thaiñ. Te da la hadien hadien kot te, da la ka dei ba ka por ban ïoh kam te, sngewthuh, sngewpait ka dohnud ken. Mynta ïoh nga khmih leit skul. Mynta ïoh kmie pynlut pisa. Shan shitom lada duk mynta thied jingmam ha ïing don pisa shan te khun. Te nga sngewjynjar, sngewjynjar jingpyrkhat ken. Ba haduh un poi pud ba hap leit shong hapoh ïew. Khun lada ba ïam kane shapoh myndiat ruh khun, len na. Ïa ka kmie ba duk. Na ai ka lad ïa phi dum dam khun. Tang ka dum. Thied jingbam ïa ta para. Jong phi ruh na ta khun. Jynjar shu lyngngoh ken. Kumno sorkar ym sngewsih kumno phi sngewsih. Haba phi la leit skul, sorkar pat peit lem la, khmih lem la. Khamtam kum ïa phi sha. Te shu lyngngoh, shu jynjar, shu tim ha mynsiem ma jong ka. Sorkar kan kumno la phi tim ong ba leh beiñ. Kum ïa phi sha ruh ym sngewsih lem shuh la. Te kumba ïa i khmat lei te. Kumno phin sngewsih wei tang ïa ba ïoh ei. Ïa phi sha ym ïoh ei ym sngewsih lem. Shu lyngngoh ken ko. Lada lehraiñ briew ma kane, lada ma jong mat ma kane ruh. Ma sel khun hap jong mat. Kari ba phi shong ha ïew. Ma shu lehraiñ palat. Tang ba leh kumno khun ba duk. Lada la shaniah, kmen tang mynsiem ba ong ba, u, te la shai da la nang skul wa la leh khreh shitom te. Trai ka kam ka la ïoh beit te. Te la sngewkmen ong. Mynta pat ma ser khun. Phi hap leit seng ong nga ong ïa phi khun. Leit beit khun. Nga shu pynshngaiñ hapoh ka khmat phi. Ong leit beit ba, leit beit khun. Ka sap ba ai Blei leit ke leit khun. Ba leit ra ha ka jingthngan ma ser khun. Ong phi leit. Tang ba da ktah da pait ka dohnud ong hap sngap khun. Hap ïa phi hap pynshngaiñ leit beit khun ka sap ba ai Blei. Leit kem leit. Wai se ïoh. Ma ser khun. Ka in ka lah ïoh te. Ïa kmie lah khun ïoh khun lem ma. Te lada i beiñ ma kane phi sha ïung marwei ruh ka lah don ne. Along ba i beiñ, along ba i bren. Tang ban leh na. Te khublei shibun mei na ka bynta ka jingsngewkhia ka jong phi ïa ka jingim ka jong nga. Phi kwah ba ngan don kata ka jingim kaba ngan burom, ka kam ka jam kaba ki briew ki burom. Hynrei ha ka lynti ïaid ka jong ngi, ngi shem ba ka jong ka jingïaid ngi shem. Ba ngi hap ïakynduh bun ki jingïakynduh. Te wat la phi shem ba kata ka jingïaid lynti jong nga kaban pynbyrngia ïa ki paralok parajor ha ïew ka long kaba kam da pdiang eh ha ka jingim jong phi. Hynrei pat phi pyndonkam ïa ka jingmut pyrkhat la jong ba haba u khun jong phi u leh kiei kiba bha eh, kaba ym dei ba ktah ïa ki imlang sahlang, kaba pynsniew ïano ïano. Phi hun pat hi bad phi nang ai mynsiem hapdeng ka jingeh bym lah ban pdiang ruh. Te khublei shibun mei ïa ka jingai mynsiem jong phi. Bad nga ngeit ba lyngba ka jingïakyrpad jong phi arngut ki kmie, ki bor ba halor jong ngi kin leh ei ei na ka bynta ka bhalang, ka bha ka miat jong ki briew kum ma ngi. Wat la ym dei ïa nga ruh, dei ïa kiwei pat. To ïa nga ïoh nga namar ym da biang eh kiwei. Ki bun ki khynnah samla jong ngi kiba la kham kiew shakhmat ka liang pule puthi. Te sorkar kin, ka bor jong sorkar kan shim ïa ka synjam bad ïa kata ka lyngkor ban kyntiew lem ïa ngi kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ka. Lyngba ka jingkyntu kynpham jong phi arngut, nga ngeit ba ki bor ba halor kin sngew bad kin ïoh bor lane kin ïoh jingmut ruh, kin kyndit bynriew ki nongpynïaid jong ngi. Khublei shibun. Te shuwa ban ïaid shakhmat nga kyrpad ba ngi mei khyndiat ba phin ïathuh, haba phi shem ba u khun jong phi, u khun jong phi u la duh ïa ka bor ïa i, kumno phi sngew, phi don ne em kata ka jingsngew lehraiñ ne ka imlang sahlang ka pynduh mynsiem ne ïa phi ne ka kumno phi ïoh? Na lade shuwa phi sngew kumno bad ka imlang sahlang ka shem, ka pyni kumno ha kaba ïadei bad ka jingim jong nga? Ki ba sah marjan marpa ki ong kin kumno kin ngi, nga duh ban da sngewlehraiñ ngi leit hajan. Ki ong ïa nga nga sngewlehraiñ ngi leit hajan ba kumno yn shu leit kiang kum thied mo ko madan. Te nga pat te leh mo kan dum leit da thngan ja khun. Ïa ba siam ra, ïoh ra ban ai, lah ra ban. Ïa kata ka jingdonkam ha ïa ba siam jong ta u khun ra lah re. Tang shu ong leh na. Dei tang suk mynta kan sorkar ong peit ten. Leh na stem ïa leh. Ba duk ba suk. Ïa kmie ra shu. Ka duk tang ïoh ban ai tang shi. Hor ko rum nga ïoh. Lada lehraiñ ma kane ruh leh na jingthngan. Te ki don kin ba ong jan ta. Ni nga tang ngan leit na da kren kren. Ba lehraiñ te. Te leh na te. Te lehraiñ te ka. Shu ba ong mynta ba don lockdown, shu shong beit ha ïing, ba kham. Shu rukom te lada ba ïap thngan ruh, ba shu buh leit bylla leit snei kynthoh ki briew shu ti shen ïa ki ïakren. Ngi nga isynei kumta kumne shu shong ti shu leit kiang. Te nga isynei, nga i lehraiñ briew ong ta ïa nga. Te mynta ban lockdown kumne ïa pynduh te nai na ruh. Shu sah tang ha ïing, ruh. Shu sah tang ka jinglyngngoh, sah tang ka jingsuhsih. Nga prok ko cho ba kan kynduh rem ta. Khreh ban lockdown shen sngem te. Ki khreh ban lockdown te. Long ki kynduh hi kin. Ko lockdown te kynduh paralok ki cho. Te khublei shibun phi, tang ka jingphla jong phi, ïa ka jingshem jong phi, ba dei ba ka im long salam. Te phi pat lade phi sngew kumno trai? Phi marwei pat phi sngew kumno? Ka jingpynlehrain ka wan phi don na lade ba phi don ne ka jingsngew? Lehrain te, lehrain palat hi. Te ba shong phi hi ruh nga leit tang sien te. Te la te, la leit ïew ruh nga. La leit pyrshang te. Phi lap hi ba pyrshang tang sien. Shong phi shi dukan te ba di kaita. Tang shati. Te nga lehrain hi. La wan ka nang te la nga. Kumno dang dei te. Te nga sngew lehrain. Bad nga sngew sun eh, bad nga pait ka dohnud da ei po CCTV te. Halor ka lehrain, halor ka sngew sun eh, halor ka. Rakan. Peit ba leit ba wan marwei te. Ka jingchynjar. Te nga sngew lehrain kata. Da ïoh lad lei te long ta kan. Tang bym ïoh lad ba dei ki khun la jong te. Ki khun pei nga ong ha ong. Khun jong pei. Ïoh lad, lehrain lei, ïoh lad la ong ban. Kumban ong ban. Ngi ithuh re, tang ong ïoh lad re. Sngewbha ong re khun jong. Ngi pynlong te khun ri, khun jong ki siar mo. Ba kan ei ba ki sing tang ne. Te dang kena te jinglehrain ïoh, leh am lai. Long jong nga long ta. Dang la da. Te khublei shibun phi ba phi da batai shai ba phi don ka jingeh na lade ruh, ba phi don kata ka jingkynthoh na ka imlang sahlang ruh na ki para marjan marpa. Te nga kyrpad ïa me ïa kajuh ka jingkylli halor kane, kane ka jingïaid jong nga, ka jingsdang jong nga ban leit tem hangtei ha ïew. Phi sngew kumno na lade shuwa, phi sngew kumno? Phi lah ne ban pdiang ïa kane ka kam ba ka pynïaid mynta? Nga sngewsih ko. Nga sngewsih. Ïa ïew nga sngewsih. Ba nga mutdur ïa ban jia kumne. Katba nga jingrit na nga leit skul. Ngi leit skul. Nga kyrmen, nga kyrmen ban long heh long ha. Ban biang ka leit ka wan. Nga la trei shitom long ngam tu. Ba ki khun, ngan pynbiang ki khun, ba ki khun kin suk ba kin suk. Te ynda la kin la duh ka ti ka kam te. Ngi la sdang ban leit. Leit tem. Kano jingpait ka don. Apa? Tang ba nga leh. Da nga pait sha, ngam lah ban kit kane. Ngi la da khamtam, ngi la don. Da don tang ngi, nga phah da khun. La ka duk da ong, tam lam khun. Mach kit ti. Nga sngewsih ba men leit. Kumba ong, a long noh ïa u sur ka si leit khrang. Pyrkhat ma me. Nga ta. Ka mynsiem ma nga mutdur ba ïa ki khun ym khrang. Te la kaba ngan la, nga la duh ka la kan te. Nga la hap. Hap shu ong nang ban. Nda ong nang ka ba jam ong dan. Ba nga ruh ngan ai ïa me, ngan bsa ïa ka ïing ka sem jong me, me la don ki khun, me la don kata ka kurim. Ngam lah shuh re. Ka jinglut jong me ba bun, nga pat ka jingïoh ngam don. Te long nga sngewsih me. Nga sngewsih. Te phi shem ba phi ruh phim lah ban pdiang ïa kane ka jingïaid lynti jong nga, tang ba ban sih. Na ka daw ban sih phi ruh shu shah shah mo. Te na ki paralok parajor ba phi don em kiba kynthoh ïa phi? Paralok te don ba kynthoh, don hi ba ïaroh. Ha, don lah. Te da ïoh kata kaba kynthoh nga sngewriang, da ïoh ba kata kaba ai mynsiem nga kham sngewkmen. Long ta, long ta. Ka shibang leit shuwa, shaneng ka bun paralok tang. Da ong ka na shnong ba nga ba ding nang ka leit ka wan. Te long nga kynduh kita. Ba ïaroh nga tngen, long noh kumba pyntngen ïa nga. Da ïoh ba te ba kynthoh, long noh kumba pynriam ïa nga, nang sngewsih shuh. Kata kita. Ïa, sngewsih mo. Te khublei shibun ïa phi, arngut shipara ri kmie jong nga. Ba phi la phla lut ïa ka jingshisha baroh kaba phi shem. Te ngan shu ong ïa phi ba kane ka jingïaid lynti jong nga kam dei kaba sniew, kane kata kaba ka pyrshah ïa ka imlang sahlang ka jong ngi. Kaba shu long noh ba ha ri Khasi jong ngi ne ha ri India jong ngi baroh kawei kim pat sngewthuh ïa ka jinglah jong u briew ne ka briew. Ki namar ba ki long kumta kan, kum shu buh kum ngi ki nongrwai, ki dei beit ban long beit kiba pawnam, kiba khraw. Hynrei ha ka imlang sahlang jong ngi, lada ngim ïoh ban sdang na i barit, mut ngim lah ban kiew shakhmat. Nangta da bun ha ri Khasi jong ngi ne ha ri India jong ngi ngim kiew kiba duk. Namar ba ka imlang sahlang kam pdiang ïa ka jingpyrshang kaba rit. Kane ka jingpyrshang kaba bym da donkam eh kata ka jinglut. Te ngan shu ong ïa phi, kumba nga la ïoh ban ring video da kawei ka channel, kawei ka lad pathai khubor mo, khubor phareng, ka jong ka North East jong ngi, jong ki lai phra tylli ki jylla. Ba ki la pyni kumno ki pynïahap ka jingim jong nga bad ki phareng. Ki phareng kine ki nongrwai bapher bapher, ym dei, ym ong ïa ki nga ba ïohi. Dei kiba ïohi kita. Kiba nang ban leh drama. Namar ba phi ym don por, ym don lad te ban ong ban ïaleh ha studio ne ne tai. Te ki leh, ki ban wai ka hall ne ban leh sound system, ym don pisa. Kim don pisa. Te ki pynpaw ïa ka sap ka phong jong ki ha surok. Te la shu ong kata ka street play ba ong te phareng, kata ka jingïaleh drama ha surok. Te kiba rwai ruh kumjuh, kiba shad ruh kumjuh. Ter ter. Te kan phylla aïu lada ngi ki imlang sahlang ka sngewthuh ba ngi leh kaei kaba bha, kine ngim dei ban pynrem. Ngim dei, namar lada phi pynrem, ka mut shu mynta u em, uno uno u briew ban ïaleh election. Phi lap ha ri jong ngi, ngi pynlong beit ha madan. Ki pynlong ha hall. Pynlong beit ha surok. Te ïa ka kam jong ki ba la, ynda la jop kin shong ha secretariat, ngi pdiang pat ïa ka lynti ban ïaid lyngba shuwa na surok. Te kan pher aïu kan ïa kiwei pat kiba pyrshang kum ki nongrwai, ki nongshad, ne ki nongleh drama bapher bapher. Te ka long, hooid nga sngewthuh ïa ka jingsngewsih jong phi ki kmie jong nga namar ba ka imlang sahlang ka pat pdiang ïa kane ka kam. Te hynrei pat nga sngewnguh pat ïa phi ba phi long ki kmie kiba shlur, ba hapdeng ka jingshah kynthoh na ka mynsiem la jong, kaba la hikai da ka imlang sahlang, bad na ki dkhot jong ka imlang sahlang ba la hikai da ka imlang sahlang ban pynrem kum kine ki jait kam kumba nga leit tem hangtai, ne ban leh kine ki kam ha surok, ba la dei kam kaba don akor ruh. Phi pat ban pynlong tang jingeh phim khanglad ïa nga. Kane ka long ka nuksa bad ka ban kyndit bynriew ïa ka imlang sahlang jong ngi ba ngi hap ïaid lyngba ki bun ki jingeh, ki jingpynkiang ban poi sha ka thong jong ka jingjop nangta kaei kaei kaba bha. Te nga ngeit ba phi ruh phin